Sai sen pat ngap yang sobai pi baro shkane ka channel ka jonga. Bat ngai babaro pi kwa pi sutenan pi terang ban ngap ya ka tien ka jong play. Baro kat ki barang ka jinget hau jisu kan. Baro kat ki ba iet hau jisu ki kwa ban ngap ya ka tien jong. Bam tagasi nya keren pang ka jing pen em ka long ya baro. Kam dei tang ya kitu ki balong kristan. Nei ki bom long kristan dei ka jing pen em jong play kalon ka long ya baro kan. Te kane kadena ka sti jong pol ski room kalong ba shipau khot ka ba pra hadu ba khat lai. Te ka tien jong play ko ong kum ne. Henry kum no ko ong kata ka tien kalong hajan jong me ha ka shintur jong me bat ha ka do no jong me. Balada men flash na dala ka shintur ya ujisu ba ulong utrai bat men ngej dala ka do no ba ublei ula penmi pat yu na ki bayap on pen im ya me. Namar da ka donut ken upre unget ya ka banyo ya ka hok ba da ka shintur ken ba flash na ya ka banyo ka jing pen im. Namar kata ka jing tho ko ong ya uno baro ubanget ha u on om penran bu kho. Namar om dan shu ka jing ya per hap deng ujiu bat ugrik. Namar uju ulong utrai halor baro bat ubaken rei ka spa e kita baro ki bakot kerpat ya u. Namar uno baro uban khot kerpat ya ka kerteng utrai on pen em ya u. Kano ka jisngo ye ya ka keten ka jong play. Ka jing ye jong play kalong na bom cukut sha bom cukut ya ka pertai bar ko wai. Kram na khan jait ben reu na keten na tlit na kano ka ri na kano ma. Ka jing ye jong play long kumju ya baro. Ba ka jing pen em jong ur kalong kumju ya baro kan. Bagajing penim kadai tang ling ba jong Jesus Christ kan na ba kumbal ong kati jembeli bagajing penim om tan na kan nor kan lah beneng ne khandau ne po khandau dai tang hau Jesus Christ bat baro kat ki banget kan hau Jesus Christ ki ba plai la ki pop ki bla yo map no kan bla yo ka jing sat da ka snang bu jong Jesus Christ baro ki long ki kun ki jong play bat om dan shu ka jing ya per ku bok ki jong play apdeng ju bat kuring om dan shu ka jing ya per apdeng Kiju bagi gentle ma baro ngilang ki kon jong play tidak ka jinget hau Jesus Christ te kata ka kita ka jinget ka jong play kan pat mano ki ba ko ban priang yu Jesus kan khot yu Jesus ka no jong pe pan ma bi pop nget yu Jesus kan ulong try nong pem kan te tang mo u bala ban siu spa ngi de tang ka snang jong Jesus bala ban sat ki pop jong ngi like no Jesus om dan chu kan ko pa to baro ngi ne ko ngu e ka jong play khot yu Jesus kan kadang dan